Nga ai khublei snem thymmai basuk ïa phi ha kane ka sngi, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ruh ba ngi nang lah ban ïoh ïa kane ka sngi kaba thymmai, une u snem uba thymmai. Bad nga ngeit ruh ba U Blei un leh shibun kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi nangne shakhmat. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong phi ha kane ka sngi ka long na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18 bad kaba 19. Ka kyntien kaba ong, wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ïa kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ngan pynlong ka lynti ha ka ri khlaw keiñ, bad ki wah ha ka ri kynja. Balei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kane ka kyntien, wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, bad wat pyrkhat ïa kiba rim? Kawei na ka daw ka long, bun bun sien ka jingbym lah jong ka jingïaid shaphrang ha ka jingim ka dei na ka daw ba kaei kaba la dep jia ha ka jingim ka jong ngi ka ïai bat ïa ka jingim ha kaba ngim lah ban jam shaphrang. Lehse ki jingshah rem ha ki por kiba la leit noh ki pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat ba ngin shah rem sah lane ngin ym lah ruh ban jop lano lano ruh. Hynrei kynmaw ïa kane ka jingshisha, baroh u briew ba jop u hap ban ïaid lyngba ka jingshah rem shuwa. Ka jingshah rem kaba shisha ka dei haba u briew u la ïehnoh bad um treh shuh ban pyrshang. Balei ka ktien ka jong U Blei ka ong wat pyrkhat ïa kiba la rim? Namar ka jingpyrkhat na ka bynta kaei kaei kaba la rim, bun bun sien ka pynlong ïa ngi ba ngin sngewhun ïa kaei kaba ngi la pyndep, lane ka pynlong ïa ngi ba ngin sngewthait noh ïa kaban leh ïa kaei kaei kaba thymmai ha ki sngi ki ban wan. Te ngam tip kane ka ktien ka jong U Blei la ka ïadei ne em na ka bynta ka jingim ka jong phi. Hynrei la kumno kumno, bun na pdeng jong ngi, ka jingïaid lynti ha ki snem kiba rim, ka don ka por kaba ngi hiar, ka don ka por kaba ngi kiew, ka don ka por ba ngi don ha them, ka don ka por ba ngi sngew ngi don ha jrong lum. Hynrei kam pher kaei ka jingïaid lynti kaba kumno ngi ïaid bad hangno ngi don, U Blei kwah ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang. Ka jingim kaba ngi ïoh ha une u snem uba thymmai ka dei ka jingai ka jong U Blei. To ngin ym pynlehnohei ïa ka por kaba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi. Ka por ka long kaba kordor. U snem uba thymmai uba ngi ïoh ïa ka ban jam ka long kaba kordor. Don shibun ki briew kibym lah shuh ban jam sha une u snem uba thymmai, namar ba ki la pyndep ha u snem uba la leit noh. Namar ka jingïaid lynti ka jong ki ka la kut. Hynrei na ka bynta jong nga bad jong phi, namar ba ngi dang im, ngi donkam ban kynmaw, ngi dang don shibun kiei kiei kaba ngi hap ban pyndep, kaba ngi hap ban leh. Hynrei lehse na ka daw jong ka jingïaid lynti ha ki por kiba mynshuwa, ka wan ka jingartatien, ka wan ka jingnoh mynsiem. Ka Baibl ka ong ba U Blei un leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh. Ha khmih, kiei kiei kin jia long kiba thymmai. U Blei u ïeit ban leh ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei un pynlong ïa ka lynti ha ka ri khlaw bad ïa ki wah ha ka ri kynja. Kaei kaba ym lah bad u briew ka long kaba lah bad U Blei. Te ha kane ka sngi kaba mynta, haba ngi jam sha une u snem uba thymmai, to ngin kynmaw, kam don kaba ym lah bad U Blei. Kaei kaba U Blei u thmu ha ka jingim ka jong ngi, U Blei u lah beit ïa ka ban pyndep ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban ïatrei ryngkat bad u da kaba ngeit ha u, da kaba shaniah ha u, da kaba aiti bad ïaid ruh ha ka jingïalam ka jong u. To U Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un long ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem ka jong phi bad ka jingïaid lynti ka jong phi haduh kaba kut jong une u snem. U Blei un kyrkhu ïa phi bad wat nym klet. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.